Hadien kembali punyos ni ke Thma penengka Israel bat ki Hamas apa Gaza. Kabala mi bat kabas dang na duk ka nyo tarik jong risau araja arah pulai. Hadien baki Hamas kila thombor ya ke Israel. Ke Israel na duk ketika por kala penhiare ki Shipai ki perton man thom ya ki benta jong ke Gaza. Mentam bakal thoma ki tan khapun rek la ban rongru akin nongba jong ke Gaza. Hakabat ki hajar-hajar ngut ki beri ki layap kentup ru ya ki kentai ki kena. Mendaga sengi ki Shipai jong ke Israel Defense Forces kila kam ba ki liaban Kurup ya ki yung dobat hauan lani ka parlimen jong ke Hamas. Bat kamjuru iki wei ki building ni ki yung jong ki buat punya jong ki leno Hamas. Kani ka jing yo Kurup jong ki Shipai Israel ya ki yung dobat jong ke Hamas mentam kalami akila pothai khobor. Henry na kaliang jong ke Israel Defense Forces ru kila penlait lani kila pelait khobor ya ki dur hakaba ki Shipai Israel ke ra lakama Israel masyong haking dobat hauan jong ki Hamas. Laban kada hongde bade ka nyu tarik urisa arjar fulai bakkan san kileno Hamas ki wadan ki hajar ngot kila thombor ki khaput jong ke Israel hakaba kama palat hajar ngot ki beri kila yap konthop ki khlung ki khana ki ganthai bat kila ra boru ane bu hostage ki palat aspa ngot ki beri hagatai ka sngi di ke Israel kum kari ke bamju aili habasha thombor ki put ki sambat ki beri jong ka kra her kala da ka ther ki bomba ki rocket ki bod ki benta jong ka Gaza hakaba ki babon ba ki yin ki sam kila khlam pa Gaza ba ki babon ki leno Hamas kila kolonia ba ka je khon ba ki Shipai Israel ki khobor ki ongru ba kani ka ji yok Kurup jong ka Israel ya ka parliament jong ki Hamas ba kamjur ki de ki jakat rekam jong ki Hamas slam shu ba ki Shipai Israel kila ban job ya kani ka sama persya ya ki leno Hamas khamtam ne ha ba ki ban pemprai ki babon ki tunnel ne ki jakari jong ki Hamas.